Khur nakaslem jong Nnsscc Hima. Ka kenhu ni lek kai football jong ka Khur Lyngkhoi kalayo ban Khur ya ka Jingjop bat ka nam la du ha ka lempung ni lek kai football ya ka balatip kum ka first inter Khur knockout football tournament Arhajar Afusan ya ka bala penong da ka new Nnsscc Sports Social and Cultural Club. Ketika nam la do bat ka nam job jong ka kenhu ni lek kai jong ka Khur Lyngkhoi kalawan hadien bakalala ban penliam no da san gol la saw ya ka kenhu ni lek kai jong ka Khur thong ni da ka jingi shot tie breaker hadien ka jingi khat ha ka jingi lek kai damar ar gol ha ka jingi khun final kabala long ha ka si tho ding jong ka tayo hamadan new Nnsscc Shushu ha ka si ya ka nam best goalkeeper layo ban Khur da u Taybok Lyngkhoi na ka Khur Lyngkhoi u top scorer layo ban Khur da u Sylvester Thongni na ka Khur Thongni u best player layo ban Khur da u pinchngan lang yaw phniaw na ka Khur yaw phniaw ha ka si penkut bat pen ha perda ya ka lumpung ye kai inter Khur u ba strong pillar kharjana u chairman ka KHADC u lalong u kongsan ha ka jingdan langru u pa em u EPs em USM ka Hima Nnsscc kum usimbot kongsan UMDC ka Motion Road uba Srali Rashir kum usimbot kongsan ha ka jingidan langru u Dr. Jurisman yaw khniaw UMDC ka Nnsscc kinongkit kam ka NDSA kinongkit kam ka Nnsscc ki Rio Rangba bat kiwe ki bla sam rui ka khusnam bakantop ya ka pisa bat ya ki trophy Laban kedua hang ni ka lempung ye kai football inter Khur ki don hadu sau pukhandai tali ki tim Khur ki balawan ban ye shimbenta Jersey nomor kena juga Tommy. Dangya kek, hey, Kalayara, ya jeneke, mental Islam, Arhajar Afusan, dan mental Islam United no, Hawaii Kristen. Bak penyat bangsa ya, ayo kami nilai na. Gue sebut bak kenjai, yang ini lapor sepakut dengan. Yang kencing lah, jompi aman pelang ya kita dengan berper nak kita klub. Rekam tamu ya kapal pilak belum pelang. Hakawe day berkukur, bapilala berpulung kat yang kini ke tournament. Dah kawe ke thong, bat kata ke thong jempi, kalong bapinya itu ithau, kum ki parakur, bat kumjur kajin itu ithau nak kawe ke kur ya kawe ke kur, bat kham tame kajin ya teli, hapdeng ki kur baper. Akan ini kadang berkatakan di bawah.